ikon jungaro ilang ida duna ni dan jinduna bakti pang idon mga pasang lasang lawa pang tanda insan ko depan arliang bilang ko hinamarwa ukunyang ubam nadu parwa ida lais nam kumtua te kunyang ubam pang mangan ni pasaram sinawa te su mi kasnam an laju ta kunyang te kasnam kaju impam kaju mi kanyang jong I ka dena ipa nekti bat nene pat nene tane kala pat ko no bam kunyang ni te dena ka mi kanyang ma tang nai da bangam dam pasan sinawa Kang ini ru ipang ma ini untuk nang la isu pang ini untuk nang la pang right kana snam ne pang isa snam Fibro te sai sin pa piang so bhai phi ne ka channel ko jongi inkau ni sham ya ka ju sungu ublai tai kan rat te perlong bentang idan hane ka jinya leti ka jongi mo ban aji ra ya ko wai pa ka yeng ka badan hajata te perlok ya ka ni ka yiru ma kila de phone ngi la kom ba stia wi ai te ka ai ka ba ki shem jin jar ka long ba hakaliang ka bam ka di nang ta ikon iban ingkong ijong iru in long mo kom ba long mangi te ata ru ba kini ki khti ki kijat ila mi khnyang lot nang ta ka khti ka diang baro khoi ki tersem ki jong ima imdan sho te ale perlok pe ya kani ka video haban kod ba pin sa syam ba ka ka jingpang jong ini I khon ban kang ba I dan mod nang ta ba ka ka jing syam jing ja jong kan ka yem kulish pun ni ka ni syam ka jing sungu yong play ma ba ira pa hane ka yeng ka jong phi bam ta sima te kembang chu anga ki pa ba no ka syam jong ima man ta ila dan ni ha jata nole ama kadai te banwan ni kendu ya phima namba ka to ka phone call ma phla panjera non ta na ta jong phima ma ke ka sang ko jong phi te shi thoi ang hinda long phi dan khon ka long sao phi dan sang khon te shin rang kan ngota rang a ki thai a te ba ya do kan nusna ba khan tan kap khan tu ini baret ini barit sausnan te haba kunta kini ki khon ki jong phi ki ai ki le skol na kimle da mo na do dang kha na do dang kha kimle nama ngam don ba man ti de ju sa ni nei pa ngam don na sa konser khong de de konser ina do chwa lo I nei pa phi mano khlan nei pa chung la khlan na bo da ne I ve khon junga de la khlan ma ba ini khon junga ro ilang ida duna ni dan jinduna bakti pang idon mga pasang lasang lawa pang tanda insan ko but hadum saru sigod ba nga skafika I ngai dan ham chin rawai na do minna pa ilo ko na do dang khana na do dang kha tha kai philo pha pa ba idap kana snam pa phit ba ilang ko ba idap si as si san san mai to ngai I ba kem nang man phi kejat ti nang tengah lecang telah lecang la express kaning da ki ang kan ba o snam di kan ba ha dene silang bara silang ti ba kejat jong I tuwa dena ta ka dama na ya pang ko ne mo hado mentah mo hado mentah iya ya tang ma itko ikti de I nang tang silang da nang la kila ka ikti de silang depan arliang bilang ko hinamarwa ukunyang ubam nadu parwa ida lais nam kumtua te kunyang ubam pang mangan ni pasaram sinawa te su mi kasnam an laju ta kunyang te kasnam kaju impam kaju mi kanyang jong I ka dena ipa nekti bat nene pat nene tane kala pat ko no bam kunyang ni te okay mo dena ka ba mi kanyang ma tang nai da bangam dam pasan sinawa te mera ni isu na siya sa kaspat kang li te dang tang si para te kimla ban isne na mara kilo kilang hitu te ni siya sa ni siya pe jalai kama ta kamat phi dan kan ngot ki spara ni dan sang ar thai ar sang
kita pat kisah syai kisah te silang te ki pa yang khasha snang ki bru bisa tang aru thi ba man sane long maban ka jingtok ken long intala ba ma manira phi kyong ini ru ipang ma ini du nang ba isu pang ini du nang ba oh pang ba kanos nam ne pang isa sosnam isu pang bi ke sit ha kam chu jam la te ban le chim ba se kham sane ka don ne ba sosnta pe si ai ka don no phi shim da wana to ken ya le chim oh te la long kum nam ta ten ne siswi asngi ke siat ki sit tang ba ta pa ta lap ni ta wai na pan na jang ki ta kam dona duna te phi au phi don so arut ma ki konsin rang jong phi ki ba ka nos nam ta khat lai snem ta itai we pat phra sosnam ki don syai man ta kan ki don shalom ong tharai ki ap masi masi te kang ka phi ong ka ni ka yero ba phi shio sa na yeng breu ma na du man no te chanda arsna chanda asnam te hai snem malawan da hang ne khamat ong asa te ki breu ki ba no kan na ki pha wai tangan yo pisara te ki le ba no gen te le ba te sa bang hung the haw ka we ka yeng te ta ki pha wai di sedang te ki ong ran pha wai ki ong ban chang ai hadin ki pan hadin tat te ki pha wai te nga ong ban pisara tang mi no ngak sang no kane ki breu ki shu ai sa ai phi ta ka por slap kum no kane ka yeng Perslap te ki dak tang mai ya kuna pan tengah set ja kat sebaya ayang gitu tengah set dak khau jang ba phi shu pan na ki yeng breu ben ban sha sha te ndarang perslap tengah set thang le nya thia pat yang man kan te ba kum ta long i lok phi pat na du man no pa im don shu no te dok ngapun ni kon suna kan ya kemoi la ye na du barang swa ban khai ni ke na dok par ngapun kan ki iya yang kemoi ta ki por phi sa ba ne ka shnong na ta ba kum ta long ni ko ban tip mo ba ya ka ai ka ba phi sham jin cha ka jing em jong phi ma man la ka sngi long ka ai ka ta ka jin cha ka phi sham te ka jin ja bangai sem ta kalang bangam dan ke yang sang bat mentar ngas ta ai ki breu bat ke pisa ka yo na skar na yang ka kalut na amal man ka si ngala chinda wa ye ni kon na ira sausna ba supang ba chisiro in yo kan ka ka kya di ni ba pam kum mentar idan jing pam mentar idan ta ka long kum na long fla shim da wa ye am ngasupan jong ibreu kan ban pende la on na ba chupan ni am breu ta aba ya dai ba kanika kam ka jam ka ba fitrai kun no ka long ngam tre dengan supet je inde phim yo jing trai la ngam yo la ta shubo la da phi yo jing trai kun to kan long kan no phi yo ha kista yo kan tengara sulit belasis pak sini kan phi yo ka to tedangan yo tengah susang ban shishong jing mentala ngam ka sulit belaras yin kedua untuk ban ba ai hira sini jan pa latang belasis pak sini aku ma dadang kata ka jing belasis pas ngi phla yo kumut ban bala jing breu kumut phim ju yo ngam juga ra melayang bro te na du man no pa menta long ba kham yo ya kata ka jing trai phi teman kesihi ngam yo teman ta sedang he ban yo ban bela tang pisang pan yo pat sedang bela tang si prasi pelai si ta phi kamar ka si banata phi tang kata ai kan tang na bela pas ni kenya yo tan ai na ngam dan ka ji na ai ro ta ma mar ko ma phila ya tho man na ma ba ki khon jong phi ro i we ro kham le skol ma bara lai ini ro ba dona se mes ka ba isit ne si la okay ta ba kum ta su bo tharai long man ta phi da le pala kum to ka no phi yo ha yeng bre ngam ju le jeng bre hira ju dan ba ai ka sis pa sngi lo phi yo ka no sis ngi
te anda gila te mestro te nala sina san hajam de hajam yo hi takamat mentala aslam mo bifimyo kamu kata hi kan kajing ya kajung ping bifimyo mo ka jing trai ka batikna ma ban basa kini ki khon kajung phi te habaya dai pat kabam pat kumno kalang kabam yakini te ki khon bo ngam la he ban pindak kabam te ki jan sati bi thong re ban ki ai ke bre handai wala kata re masya ni ha bre bakti papan kam ye ki chi mo sana kadai kata hi nama ba kum kajing long breu tama te ngi dai te ban shania hi blai saka wai ru ngi dai ru ba ngin jai dwai nam hamana ka snima ban pa nya ka ba le se blai la bu ban ta ro ta jong phi den ha bu ta fin suk ta ngi te ya ta dai ka ba kum kajing long breu mun ta te ni dai be ban shania ha ut litlan bat ban dwai mo ban bu ka ka jing thumo ngam ta kalong yang long sam nong ta ki khon nong ta ya la diru bo ba ka jing shania ho blai ma tengah suwe to ai kan ho blai kata betul kan ki ai wala ngalang tang ka de kum thai ki batlat nya ha ba ki thi ya ka lele long habaya dai kum ne ma ta jing em ko jing phi ba ka long kum ne ta ma long ki dan ki ba long karan ban ya phi um to na dam ni bukran dam ki bukran khambun ki bukran la hi khambun ki bukran nang ki bukran to ndala sha khau sha ai yang le pan si hi breu ki ai ki ai hambang ki na ba dang dan kum ta ki breu ma na ba ban dan teng teng ki kis nang ki ba bam yo ta tam khau ro ban pan ki breu te man ta ngam dam le khau ngam tang su si ko hai thai dan sa skill kilo te na le na ma ni ro ya wan ra to ma ya taw khau no ta jong phi kumbang long ni dan hi ma ban ai phi nang ta le se phi la ban pen dan kam din ha bot na ne phi la ban pen kam ban shem da wai i ma shum kan ma to ta dai ta khan dat e ma na ka lang ka jungi na ka lang ki nong kristan ki jungi tang te kong kumbang ju le na ka wai ka yeng sha ka wai pan ma kumbang ju rong na ka wai ka yeng sha ka wai kumba niyo jing kristan na ki pa ba ai ma kini brau khai ki dai na ki jing kristan ki pa ba i jungi ki ba kristan yangi na ka wai ka yeng sha ka wai pan te kumba ju le ya baro i ba ngi ajiram te ni dan e ban ai phi ma te ni la bu karpang ya phi han long ni la bu kita ke jing ai hakani ki jing ai jung yang don khau u phan slasha sini nang ta kidan ki tu ki jan du la wan ra ken te dan upyat long kom ta dan udai bat ki wi de te ale pe bak ni mo kam lekam kini koma te kini kide ki ba ni yo na ki nong kersan jongi ken te andang ila da ban ayu tengin sa shu ya penbu na sha yu hatul adan le bra khai u kha u dai pyat bra khai la dan da to nata ki tu ki jan ru ki la dan arbarni namte patta ba hayeng phi ki dan ki khlong ki dan ka no ngot ma te tangki ni hi ta phi kwa ong ai na kam ta ma ai khublai na kam ta ka ni ka yakini kinong kersan ki jongi ki bla ya rap ni ma ban jo ajing jirap ya hayeng jong phi man ta dan ai ban na teng ai khublai bat ker pat ru pi ba ke be pe bet i ya kene ke be yo ban kersan ba bo lem yang ha chung wai knang ba lem ai pat ke met ke ko ki be khya ya ki kon jana ban ai khublai ye phi ro kono ko kam ka be phile phin cho ke jing ker kho kita tangka tekong ya mentama tang kini ma ki ba ni ai sapi ma kini ro kide ki bang yo na ki nong kersan ki jongi te takat ni na mal ba sokawai ru ba ni wan na kan te ka bajangai ta ma te samanta ro long kala jan sap ka ski tengi hat ya le phai no hi te khuble shibon tengi sa ya shampat ma tak Salba bara kajinya dijing ka bam tak sini kala posya ka bakot tingin saya shampat balpi ala sampayo kata kalau kau podcast na kau talang na publish